paralog ki bahiyeng asem ki marjamar pa nada ginong shnong hekari ge jingi bagi basngewthuh ya ke kein ge jong blei ngamo ge basngewthuh ge kein ro ke bang kren ikwa ban kren ge simenta mangidon hagri ge sngi ge ba khadduh ki sngi jo ge jing pendep ya ge jingithuhpaw jo ge kein ge jong utrai hagani gi banai ki bala leitno nganandon man ai jikai ke kein jublei na ki kitab jong Daniel barhau banai Desember kabangarang ngam ban puli ki kitab Daniel ng basipho kharwei khatar ban ai jikai baga Bible kong kitab Daniel ng basipho haga snem ke balai jong Seiros usim Persha la pynpaw how Daniel yaw bala khot u Belteshassar yaw bala khot u Belteshassar kataru kolong ka shisha ka thma ka khraw kein baula sngewthuh ya kata baula yo ka jingshemphang ya kata ka jingithuhpaw uniu Daniel udan hari Babylon usyari meraw nangda susu hagane ka por ka yo ikane ka jingithuhpaw ulapalat khandai post nemrta Bauyo ikane ka jingithuhpaw la pynpaw yu Daniel u i ka thma ka khraw bakani ka thma ka khraw hong ne na ka jingmut tenra ka thma ka jalan ka jrong ka bau yu Daniel ka jingïaleh bakani ka thma hagalonang baspo ka di ka lamphang ka thma ka ja ka perthai mensim bat ka paw pen ringkeu pat ha ka perthai ka bangila ban i de ka khmat do ha ka sanhima sima ka perthai ha ka yo ka kot haka perthai jong ka jinglong brio man brio haka jere bigi brio ke emlang salang kari ka thma ka bakin jaman syiem nagamda jong ki basngewthuh ya ka kein ka jong blei wa apostle Paul wang ka sithi ka jung sikinong Ephesus ndulanan ka bisipho ka rei kadar haka bawai no long khlan utrai ka bor ji khlan kieno ka jingking ater jblei baro nangda ban kiye jer ban yele yu soitan maga thmaji ke brei ka do ka snam ke min simbaman ki nong shisha perthai ju ka jingdom ka jing bamman bakin jaman syiem ha ke jaga baneng ke ba ja ha ka perthai kadan ka thma man syiem ha ke jaga baneng mde baneng jaka shong jo blei ha ke ka how ha ke ke heavenly ke jaga baneng kadan ka thma man syiem nang te syiem ka sun soitan upanan kam iki brio perthai ki khraw spa ki pro jabi ki nong sanshar upanan kam iki nakata kadaw kolong ka badan kam bandwai ki nong sanshar bandwai kis ing bakhra batri upon daw ongi gibanget wongi Timothy busharai balang Ephesus wong ningkong pelong ke jindwai ke jipa ke jasa de gibri boro kis ing bakhra batri ningkong kakam bakhmat joka balang bandwai ban pelong ke jindwai kakam bakhmat ban ningkong ke jindwai ke jasa ke jing aingo de gibri boro kis ing bakhra batri maka diri ke man jong blei ong ka Bible ubamon bi gibri boro ke ni jimpan im begin Persha ke jing tip ke jing shisha malarang im dwai kimen simaman ne jaka baneng kin le amon na ka perthai kin trei jubor kin trei don bor iwan biang stop Daniel wi ka thma ka ba khraw ha ka perthai men sim bar kan ke ji Daniel kalawara jingkhya men sim siboniu baruang khbar ha ke te sngi ngau Daniel ngala khuslai jinlai taiew ngau Daniel la khuslai jinlai taiew komon ar phui sngi ngam simbam jimbam babang lene ngam simdon ka do lene kawani ka suntur jonga lemne ngam sim sle elede tat ndarap lai taiew ong Daniel hagari jingi aingu yo prime minister modi ran buram jigri India ji namagri ke jingja ka pare ka khlam basar ka perthai bagabla rung shigri India prime minister ula pinmana hagari ji ban lockdown ar fuwe singi ba ngirang dam nata hakane ka por jong ka lockdown ar fuwe singi nganga shimikane karan ka jing prophetic significance karan ka jesno karan ka khubor joblek bo blei ukwa ban ka balang kersan hari India bakan rung se ka jinwa sha jingit kum Daniel ka bar fuisngi ke bakum no ka jura sha jit jum Daniel kata ka Daniel fas ngam simbam jimbam babang ngam sim no ka do lene kawan ke sentur jong alam de ngam sim sle elade tat onda ladap laitayo ngasngo ka sim jong au trai ukwa bangin sange ne ka jingbam bang bam thiang yang en rung se ka jindwai pibam ke jimbam ke bante ke met ka phar jong phi hila jukrni ke no ke jat jimba ke pibam don ke bam nang su khlam da yo ka do khlam da yo ne tai ka de ka por ngong phi ban rung se ka jindwai sha jingit ku Daniel nama garang ka thma mensim ka ba jor ka perthai mensim ka ba ga dawa ka khot ya ka barang kersan perai salonsar harindia jiban penjor ya ka jindwai
Lara ngim dwai, ngim penjuri ke jindwai. Ngabing keren ke jingma. Yang in penjuri ke jindwai. Ban penprai ke pertemen syiem. Kathmaji kam dei bat nu ke dei ki bor jindo ki bok bamman ke jeka beneng. Kaden ke jikhot utrai. Long klan, long slur, long start, kein atiar, yele e thma bakin jaman syiem. Kaniri ke jo utrai. Daniel urung ke jindwai. Ngakot peseli puli daladi. Bara preng juni ke jindwai ke pertemen syiem kaden ke jele ha ke pertemen syiem. Kaba kei beja kabu Daniel jangdwai peseli daladi hangne. Wangel ra khubor breng mut wan ra ban wan ra ke khubor ban jubab shu Daniel. Henry ko di syak hang ka parimen syiem how mensim bamban uba control ke hima Persha ka to kapor. Hari ngata Daniel la penjur ke jindwai wan angel Gabriel u ya le itu sim Persha la pelat lenti u angel ra khubor shau Daniel. Bakata ke khubor ke jile ka bau yu ke jile ka ba khra ka bau yu u Daniel la bu jingtho aga Bible ka kitab Daniel kharwilanong bakhalanong ke jile ka ba khraw ke jile ka ba jalan nadu ka ka por jong u Daniel khadu ka por jonga bat jongpi menta kani gamde ka Bible study ngamdan po ban hikailut ini ki conflict ke jile hangne kani ke jile ka baran mentaro ka porimen syiem kabala ka ba sedang pau ha ka perthai ke jimenta ngela jan poi se ka climax ka ba kut jong si ka ba khaddo nga kabarong hair ke simenta yang in rung sega jindwai yang in rung sega jing sha jingit ngin dem ku medem Daniel ha ga jindai ban wat e ka khmat jong blai ban pen prai ka perthai ka ba kendem syiem bangin i ka jing tre ka jong blai ha ka perthai ban pen sange ka jing tre kam ju ka jingdom ye ka jing tre kam jong kimen syiem bamman ha kani ka perthai utrai khot ya ka balang ki bangai kersan salon sar wat shifting long klan long shulur ka bor ka jing klan ka jong utrai khot ingi yang in rung se ka jing trai ka jong blai hallelujah u Daniel khandai pho snem udang dwai sha jingit arfu sngi hallelujah kanir ka por kani ka lockdown ka ba arfu sngi ka khot yang abar phi ka khot Bible ka bangi jupule na ka por se ka por ha ka kitab ba ar chronicle ka lanang ka banyo ka khot ka ba khat sao snga ba new shabi nam da ka jingkhya ye ka ri एक जिला में खले एक इंडिया का परथई उशबी के जिंखिया अमदे का WHO अमदे यूनाइटेड नेशन अमदे के इंडिया अमदे के अमेरिका अमदे के नुगरी खराबो अमदे के डॉक्टर के नर्स का जिंगया का किदा हांगी आइंगो युब्ले हा प्रिंग जुन की पोन युवान की संगाप का जिंग इंस्ट्रक्शन का सरकार ngi ban संगाप ban kongo का सरकार ला बु रथनु ब्ले संगाप के स्टार्ट को का खिया nangta niwat ngirung sik internet sik website banwat ke jira banwat ke begidan ban kren haror jin ke jinglong chaman yang in khamlai sik ktien jo blai ka Bible ko nga ke kitab baar ke chronicle ngaran ban kren shafi kanir ke khubor ka balai kren ba yai kren ringa kwa banong sngap bania ba ka khubor ke insight ke jing Simon sing bu trau ka ban ai sanga ba shafi hagani ke sibanta u Salman upun kentangi ke temple hani bu dwai pen kentangi ke temple on the left dwai pengentangi ke temple ban plongka ke yin juga jindwai wong kom ne ar chronicle lana banyo khot ka baningkong tiabo Solomon ulala penkut ya ka badwai ka ding kala hiar nabeneng hallelujah dan sibun ke badwai menta utrau ka ban phai ka ding ka jaga dwai ka ding kala hap nabeneng bagala bamdu ke jing aingo thang ba ke jing kenya baga buram utrai kala pendap ya ka yeng haring kata ka khot ka bakharbai kumni Solomon ula pendep ke yeng utrai ba ke yeng syiem bar baro ka bapoy ka donut Solomon ban thau hapo ka yeng utrai bar hapo ka yeng juhi ula thau ba ba utrai ula pa Solomon minmiet ba long ngalayo sngew ke jindwai jome bangala jiet ini ke jaka haladi bagalong ka yeng jingknya upen kentang ke yeng bagalong yeng jindwai ke yeng jingknya ke yeng mani jero baru beliau ngalayo sngew ngala jiet ngala pen kentang ke yeng bagalong kumta ke yeng jindwai jimani jero ke yeng ban shekri utrai ladanga khangkhop ye ka beneng bakanam dan slap lani lang hukum iki puj ban bamdu ikari lani nga pha ka yap khlam ha breng ki briu jonga ke ka solution ke ka lat banon ra ka jingkhya hatu ka WHO hatu ki sarkar perthai hatu ki hospital ki medical expert jonga perthai utrai wong lara ki briu jonga ke ki briu jonga utrai ha ka to ka por ki briu ki blo sispa ka jeben briu ka covenant people ki jeben briu ka jutang ke jabir lingdo ke jabir Israel ko to kapor mentanga fingi ke lingdo ke bakin jas im onga shiti ke barangkong patras no ba ar ka ba pra ngiri ke lingdo ke bakin jas im ke jabir ke bakoi ke bakin tang ki bri ke bla khot ke kerteng ke jo trai lada ki briu jonga ki briu ke jo trai ki bla khot ke kerteng ke jonga ki bri ke bla khot ke kerteng ke jo trai ke ke kerteng ke jonga on trai
La pynpaw ke kerteng jo trai ke New Testament. Yeshua, Jesus kamun unong penem. Hamashiach ubala sle Chris, Messiah ubala sle. Utrai Yahweh ublei badon bo baro. Utrai ka brenga kando. Bari kinong buat jo trai Jesus Christ. Ublei ba shisha. Latip kum ki kirsan. Walah ki vegi jaga. Hari Israel latip kum ki messianic Jew. Hakapor juga kama persa latip kum ki brio juga linti. Latip kum ki disciples ki senran. Compare gay ke kerteng. Hendela ki brio jonga. Ki bala khot da ke kerteng ke jonga utrai. Mde juga no ke denomination ke niam ke balang. Ki bala khot da ke kerteng juga ke po banya walang kum ki brio ke bala khot da ke kerteng ke jonga utrai. Kaya ke po bangin pen klemno ki kenro niam ki kenro sengke je per baro bangin ya walang kum ki brio ke bala khot da ke kerteng ke jonga utrai. Lari ki brio jonga ke bala khot da ke kerteng ke jonga kinde kum no ke baningkong kin pen rit yelade. Dan benjing idan ke social pride ke jing sarong ki naga ke imlang salang bangiwan ke jek ke kenja bangidan. Dan bangidan ke jing sarong ke economical pride ke ekonomi ke jingdon ke jok ke kot jengi ke jing sarong ke spa ke po bangidan. Ke material pride memang. Dan bang jengi ke jing sarong ke niam ke religious pride. Dan bang jing sarong ke political pride ke jing sarong ke sanhima sima ke parti ke sorkar ke ter. Yang in sulat kini baro. Lari ki beri jenga ke blok khot ke kata jekin penrit yalade. Kacing penrit ke kamram jenga bat spingim la banong yo blei ablei penrit yanga. Dan tangka wei ke bo blei ulak ban penrit ingi ke ong ke kita. Lalu blei ka ban pikwa bo blei penrit ya fi dan tangka wei ke bo blei ulak ban penrit. Un penrit kumno blei yanga bat fi ke kita. Deuteronomy la nang ke bafra ke khot ke balai. Ula penrit ya me ba ula sya ya me ban sngewthuh. La pikwa blei penrit ya fi. Dan kinem seneo pinyap tangan. Kedega po bangin penrit akhmat jong utrai. Ushabi nam de jimpanem ke jimpalat ke jimpankia ke jingtrai ke jong oblai hakari ke si jantia ke jelame khalaya hakarindia ke beresalan sar. Udan ki breu ke jong utrai. Ke blak khat ke kerteng ke jong utrai. Kabane kong lari ki breu jonga ong ke babel. Kin penrit. Yang in penrit kemudian al de ke jingdwai sya jingit. Kabaning kong. Kabar. Ondai in penrit ka ong ke bible kabar. Bar kindwai. Kajindwai ini ke jindwai ke shisha. Mdai ke selfish prayer. Kajindwai khwan mentoi lir shimat. Mdai bandwai tu yeng le jong ke balang le jong. Shiti berkong petra saulonon ke bakhan nyo kong. Ke bakut jengke berok la janken magata pin khan sharai. Pin sharai spang ke jindwai. Ke bakut ki berok la janken. Pin sharai spang ke jindwai. Pilong serious pilong shisha ke jindwai. Dwai shisha. Syiem priority ke jindwai. Bon kong ke jindwai. Ke jindwai ke belong ningkong. Bon sen ngi syiem ke Sngi Khadduh nimbo ning kong i persang gila yarap baro bapang wat jarap sigi doktor ginos baro iba ma jinge ke wat jarap sigi liang baro antala kut ke ong satang ke Sngi ni pelong ke Sngi ke last option ke Sngi ke non ning kong lari ki beri khol ke janga kin perle ke bar kin dwai shisha ke nur baro nam ke himau blame ke kerteng utrai nanda bakin wat ke khmat ke jonga wat ke khmat ke jong blai barkin wan ik khmat jonga unang ra shimen simwang wan nga wan imiku kanra shani shawai khlem dawai smoky jingyam la rangan habahajan uyang utrai unino wat blay lawat keleng jaka yu blay shani shawai khlem dawai lawat keleng jaka lawat himani lawat shiki jaka yai pilgrim lawat shinu ke jingshemphang lawat yu blay mshem henry wang habahajan uyang utrai banwat yu tram don kam madalit jingai Blei wang pin wat enga pin syem ba pin wat enga de ka donut baro. De ka donut baro pin kan kani de ka por ban wat ya utrai. Ngila be spa, ngila wat spa, ngila be sikikam ke jam ke jingi. Ka arfui sngi ke jipin panau prime secretary dia ka de pengin wat ya ka khamat ka jong utrai. De ka jinwai ke di sha chi nang ta barkin phaino nakal di bamman jongki. Ka sa phaino di bamman ji kani ke po bengin nitin jo. Ban phaino nagal baman nga yit nga tunju ilere di sige por ke jare bo blai ke jare nga sem ke jare ki brio ke jare ki banta baro ka pisa ka tingka ka ne ka tai ke jare ha ka shakari utrai ke jare menarong sedong ke ka po bengin yit tunju adon ka no ko ke chimbam hok ke chimbaman ne ke chimchingi khlai ka bamon pen bet ilere bo utrai ke tin ka ya ka prakhat parlan ki kam ke jingle jingi phaino nakin di baman ke jonga ba chu yangin phaino di baman ngin e no ki pop ke jingi ka Bible kong ke sijong Jacob. Sabi ngine po si ka benta ka po. Sidi Jacob. Saulo nong.
kongar khot ka bapra 1,000 yu blei un 1,000 iaphi thet no elekiti kopi ki bapop thet ki ka kren ki pop ki bapaw habar ka bai itin kren ke perthe ke mariang dan ki beg bam le ran se ban le pop habashai be shit ki le pop ka pop ka pop tin kren thet no ekti ki bapop bat pen khot ya lagi do no pi ki basen rap man syiem ki do no ka kren ki pop ka bari secret sins of the saints ki pop bari je ki khot pen khot no ya lagi do no kopi ki basen rap man syiem ki ba ar jimot to pen sola na khot pen sosi bat pen yam ai ban pen kalano ka jing khi bi ka jing yam ka jing kemen bi ka jing sosi kanir ka jing khot ka godly sorrow ka jing sosi ka bari blai sosi thang gi pop ka ba filale ka bangele ka pop juga jing claim ka jing aurea ka pop ka bam sab bam kurin ka thok ka thak yo ka jing yap kawan menta hatu filati kana ban yo rung sebreng ringkat ki pop shiran jane ka jingim kare ka pop bangin kala ka bamot phaino nakelenti bamman jongpi baro ong utrai keneriga por baro utrai ko bangin phaino nakelenti bamman jingi baro ban kala ka bamot hagidi pay bar ki jan khan ar koren galanang banyo kada khot kaba khandai ba sipo mentanga kamen om dalele na bala penso iaphi rela so penso iaphi ban kala ka bamot namaga ji so ka baru blai namar la penso ru blai iaphi bakumta baphinom sha du ha ka ikeru dangi namar kata ka jing so ka baru blai ka pelong ka jing kala ka bamot she ka jing pen ka bam babisho ka jing so ka baru blai ka pelong ye ka jing kala ka bamot she ka jing pen ka bam babisho henry ka jing so ka jong ka perthei ka pelong ye ka jing yap dan arja ka jing so karo ka jing so juga perthei ka wali saro ki ba so perthei kidi diki drugs kidi de ka kya kidi de kidawai painkillers kidawai ban priap ban peniok thia kiba susi perthei kino yap kiba le de geni gelenti kiba no yap le peniap le dan chuma Judas ususi perthei phasi le kajing susi baru blai ki alam shika jing klamar ka bam pabisho ka bible kong u petros ususi ru blai ula len utrai yam u blai rasul peniopan karfui sngi jong ka jing pirmanagas prime minister jig india keriga por bangin penret yeredi keriga por bangin dwai keriga por bangin wat ka khmat jotrai keriga por bangin pai no nang di bamanji sautli ka benta ka jingi ka bangiri banle ngilale kum ki bejo trai ka riji ka india menta kaleng ke jaga juga india ki krisan ki rung sha ka jingdwai sha jingit ka bar wi singi aringa smosi agari ji don ki brio ki berang ya khawai dawai ki kenton ka bam ka di sibon kar ba sinong kendong ki mi yo bam yo di sio laya bam lu unong sor boy don spa don po banilum sibon ka bam ka di pet nga ai ka jimaham ikinong shong snong hakari jingi ki beran spa dan po yo pi kenton ka bam ka di ke jimbang bunjat ka fret jopi nga ka banong ka bible kong ka gospel lukas arfile nong ka khot balai busa life hadu life rio namar kata sumari le defi yo ba kumnur ki do no pi kin so khiar ka babam lalot bam kangar kabar ka buat yo biso kiar ka bam lalot ka buat bat da jing khuslai perthei bat bagada ka sngi kan lap kendit ipikum ka jing riam yo pidang ye bam lalot ye khawai dewa yo buat ye khuslai perthei ka sngi lap ka riam na ba kumta kan ngat kite bor ka syong ka sla khando boro na bar kata syara bil ka sir ka dwai on yo nyo pi ka bit ban lat ni ke boro ka saja ban yo yeng hakmat jong ukhonu brem la ngin le ini ki sautuli ki kamram jingi kum ki bri bla khar kerdeng jo trai u blei un le ki nagalang ju blei un le kum ne ka baning kong wong kum ta ti ngan sngew na beneng un sngew na beneng baning kong un ka de ka beneng u blei un u isayan ru sa lenon ka baning kong ba mena ka de ka beneng menon hiar ba kilom kin kum tinga khamat jume trai ka de ka beneng wan hiar ka no baslo hiar ka ri jungi hiar ka jila me khalia habro kharwai tli ki district atrai haki khapot baro nang ni tray ka rijungi kan tu kaleng ka jaga kan dia kat ka beneng wan hiar trai utrangan on hiar na beneng ngan sngo na beneng wan hiar ngan ma de ki pop jonki bangan pin khya ya ka rijungi ka riji kan yo khya kran na ka pop na ka chimpang kan yo im kanan ka bible ka jing tray umur sema khot ni khime de ki kirban ngi nget ka jing tray ka barat ba ka jong play yang ini yang kom pai lang jo tran ka porom pon menta kumne nam ta ka porom jo trai to kine dwai lang sho trai hallelujah trying I know ka jingdan ka chime ka don
hakirin pi yang ko try jong kinong buat jeme hakari jongi kajing don regat ke jeme kadan hakakali ko try kabagi ki babat ik mobile ki bapet kadan office sarkar ko try kini ki bapet ik komputer ki mobile kadan hospital ki bapet ling ba jong ki mobile ko try kadan ki jaga yo ko try hallelujah try ka jingdap ka jingdon hang tu ka bapidon utrai udon ki priya blok khot ka kerteng jor ngirwan kum ka wei ka kanhuan jo try ka wei ka metrikam jo try ka balang hakari ka jungi hakanong ba ka jala jungi ablay la ki priya ka khot ka teng ki penret ngin penret ak khama ma ka pop jungi ko try ablay ngi beret no ka jing sarong riu blay ka jing sarong niam ka jing sarong kin jaman syiem kajing sarong spa sarong pau kajing sarong kenhun jet benriu ka bangidon kajing sarong sanhima sima ko try ka bangidon ko try ibret ek khmat chme gwan penrit ek khmat chme ablay jonga ngi dwai chme ngi wari ka khmat jame go try daga donut baro na magani ka por ban wat you try komong ka kitab hosea tan no try ban hap slap da ka hok me ban hap slap da ka hok ko try hakariji ka nong ba ji bara blay ma ki pop jingi pha de ki baman ka pop ji bam sap bam kruin ka thok ka thak ka klim ka auria ka pa yang pa sem ablay jonga ka jing boy drop kiat ko tra ka jing tu ka jing luti ka je surut ka jele ka je pat ka je pra ablay jonga ka balang kersan ko tra ka jing sngoniam so kan hon ma ka pop jingi ablay ka ka beneng try one here ngona breng here ko tra ma ka pop ji pen khia ka ri penem ka ja ben rio ber ka ja ber rio jingi paro hallelujah hake kerteng ber bor ka jong Jesus Christ ablay nakam da ka boram shongu amen utrai unda kerkhuno iaphi utrai unda sumar iaphi utrai unda tingsai no ka khmat alo jompi unda le sne iaphi unda kentio la ka khmat alo jompi baundai ka jingsok iaphi baro amen